Me tip nga ïoh pule hei ne hei ba ki shynrang ba ïoh briew em, ki im hynñiew snem tam ïa kitu ba shong marwei kum ma mia. Wat mutdur li, min im tmian mia. Nang kumta ti maya i hap pynsait so napkin jong mia. Me kyrteng complete. Tang ba jingim jong me incomplete. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. माननीय अध्यक्ष जी, स्पीकर महोदय ने बड़ा सोच समझ करके एक दलित व्यक्ति को U Myntri ka Sorkar Pdeng uba bat ïa ka tnat Parliamentary Affairs, u Kiren Rijiju, u la kam ba ki MP jong ka seng Congress ki la rung ha kamra jong u Lamphang, u Om Birla, bad ki la byrngem byrsit, ki la leh tohmet, bad ki la kren kham akor ruh ïa u. Ïa kane u Kiren Rijiju u la kren ha ïing dorbar bah jong ka Lok Sabha, kaba la long mynta ka sngi Balang ka 11 tarik u Rymphang 2026. U la ong ba kane ka dei ka sien mynnyngkong ha ka ri bad kam pat ju jia mynno mynno ruh. U Kiren Rijiju u la ong ba hapoh ïing dorbar ruh ki MP ka seng Congress kim burom shuh ïa ka rukom pynïaid dorbar bad ki la ïaid ïa ka lynti bym dei ha ka por ba ki leit buh ïa ka no confidence motion pyrshah ïa u Lamphang ruh. U la ong ba ki don ki kyndon ïa kaei kaba dei ban leh bad kaei kaba bym dei. U la ong ba um kwah ban kren bun ktien ïa kane, hynrei u shu pynpaw ka jingsngewsih namar kane ka dei kaba bym pat ju jia mynno mynno ruh. U la takren tyngeh ïa u Rahul Gandhi da kaba ong uno uno u MP ne wat u Myntri Rangbah duh jong ka ri ruh u hap ban pan jingmit shuwa na u Lamphang shuwa ba un kren ha ïing dorbar bad u dei ruh ban burom ïa ka shuki u Lamphang, hynrei u la ong ba kaba sngewsih ba ha u nongïalam ka liang pyrshah u Rahul Gandhi, kito ki kyndon kim don dor ei ei bad u la kren ruh ha ïing dorbar ba um donkam ban pan jingmit nangno nangno ruh ba un kren. खिलाफ मामला कैसे आप उसको नहीं, देखिए, मैंने जैसे कहा, स्पीकर बहुत आहत है। स्पीकर साहब से मैंने बात भी किया है। स्पीकर साहब के चैम्बर में जा करके गाली गलौज किया, बुरा भला कहा, फिर स्पीकर ने जो रूलिंग दिया उसको नहीं माना, और फिर राहुल गांधी जी कहते हैं कि किसी का परमिशन नहीं चाहिए उसको बोलने के लिए, वो मर्जी से बोलेंगे, रूल के बिना बोलेंगे। रिकॉर्ड में आप लोग चेक कर लीजिए, वो कहा है, उन्होंने कहा कि उनको बोलने के लिए किसी का परमिशन नहीं चाहिए। परमिशन चाहिए सदन में बोलने के लिए। जब तक चेयर से परमिशन नहीं होता है तो सदस्य नहीं बोल सकते। प्रधानमंत्री भी चेयर के परमिशन से ही बोलेंगे, सब परमिशन से ही बोलते हैं। ऐसा नहीं चल सकता है संसद की, बिना परमिशन से आप जब चाहे बोलेंगे। सर, राहुल गांधी ने किन्होंने किया सर? स्पीकर के चैम्बर में कम से कम 20-25 कांग्रेस के एमपीज़ जब घुसे तो मैं भी वहां गया, और जो गाली गलौज किया स्पीकर के साथ, वो तो मैं आपको बता नहीं सकता हूं। स्पीकर तो बहुत नरम आदमी है, नहीं तो और भी कठोर कदम उठा सकते थे। ये कोई तरीका होता है क्या? उसमें जब स्पीकर को गाली गलौज कर रहे थे, उस समय वेणुगोपाल जी भी थे, प्रियंका गांधी भी थी वहां पे, कांग्रेस के सीनियर लीडर थे, और वो भी मिला रहे हैं, इनकरेज कर रहे हैं। हमारा एमपी अगर कोई खराब बर्ताव करेंगे तो हमारे नेता रुकाएंगे ना, मना करेंगे कि ऐसा मत बोलो। उनके तो नेता ही बोल रहे हैं कि झगड़ा करो। ऐसा होता है क्या?